Kubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. I am Tata Punch. Price starting at 5.80 lakhs. Ringkat bat ka net foodish. Ordar mapi nginwan ra amangi hakir dob yeng jongpi. Wala ka sarkar kalakren da basay. Baka jingkhang iginong hikay school contract kanom plisyo. Henry kakanhun jog iniginong hikay gibadon hapo ka Shatri jog Meghalaya Government Lower Primary School Contractual Teachers Association kibadang yay beteng ya kajing yakhi jong ki hadu kini gisngi kilayay ban bakindang letiet ya kajing khang jong ka sarkar banyo ya kajing dawa ha kabay day ba kajing dawa ban thung biang ya ki pras pangut kinong hikay school contract kibala sya wengkam nadu ubenay kelalingkot hajar kuway. U Assistant Finance Secretary Jong Kaseng babu babet huron haka jinga kren bat kabati CTV haka pulay tarik unay luar hajar puar ulaong bakaseng kan sapha biang daga jingtho sya menteri rangba kajala bat kumjuru sya ulat kajala ba untuk larlem halor kani kajing dawa. Hakaju kapor ulaong balada ka sarkar kadang yay le menti kaseng kambansi ban pha sendon daga jingtho sya ka Meghalaya State Human Rights Commission ban tuklarlem halor kani te kumjuru nagaliang jongi kumkinoy kay Meghalaya Government Lower Contractual Teacher Association dakabang panpaw ka susi halor ka jing koman kani ka sarkar maka le jingle menti halo bangi ngila asdangi kani education nadu inyo trik hadu menta ka klempat respon te nakaliang ka jongi ngila sim da kani ka senjam ba nan menen kan rew trik ba ngi syong da ka rotation bangi deban buteng nginyai kum ki district wise te menta ila dap nakaliang ka is ka sihil bat naga west jentia hill te kumta menta menen ka ngila sim ti ngi kum ki na po eastern west mairang kumta kani kajing yakhi kajongi kabanginang buteng bai hadu banginda daplut chwa dan menen kasngi ngila yalong ka general meeting ka bahang tay po mokar ngilarai bangin sara manlejbu ya ka representation hau chief minister bat kumjuru ngin ai ko pilang hakiwe kumah governor kata kade ka senjam ka bangin sa ayu te nang ni sakmat hadu banda dep chwa ya kani ka jing penbej na benta kani ka education ki program bakin yait ki district wise marba na garur ki padap dangbon ki district ki mo padap te kumta hadu banda dep chwa ngin sa perkhat pat ka ka senjam ka ba na kaliang ka jongi ngin sa sim namar hadu menta ba ka sarkar kadang le menti ka le koman kumne yangi nadu bangila nang ne na po piang nong ba along khatway sngi hadu menta nagaliang sarkar ka klempat respon te nginang yai butang biang ikane hoy nagaliang ka jingi ngilong tang kibarit na kibaritam te ka borle ka syong ha ka sarkar ka la ban le ke ba lada ka mon na bentau paj ba yo paj ba hi tambahan re ka dei ka jingle jong ki yo le se ka don ka ka plan halendet ngingi num tip ya kata tangba ngingi bu kani ba kani ka jingi ki jongi menta kemurlong nginang ya nginang le rotation swa te hadin kata onda la deblut baru koi tingin sa sim da ka wepat kanu ka senjam ka bangi ngin haban sim nginda yo ban ya syong ya pan bait lang kata ka de ka senjam hoi nakaliang education minister ulang ba ka jingkhang kala khang te henry na benta upaj ba ka sarkar ka demokrasi ngatharai don bor tang mo marway kata ka de ka bor hi ka syong ha ipaj ba te kumjuru nagaliang ka sarkar hi kum kiwe pat ki kinong yalam kinong sensyar ki ban perpet ban pet lem na mata ka jing ka jongi ka bangingi dawa kani namar bangingi dei kinong hikai kontrak hajing sisa ngingi dei kinong hikai kiba ka ilatung hi da ka sarkar hi amdei ba ka thung da ka managing committee kata ka de ka we kum ya kiwe ki department kum ki SSA lani ad hoc hoi sia ki thung na benta ki thung na benta ka MC reyangi la thung direct back na po ka department na ki SDSU kata ka de ka ba ngingi ai tengi haban dawa ya kani ka ka bangi haban panpau ya ka jingle we kani kantat ya ka kam na benta ka jongi kliang ja ka jongi hoi abai de bat kata ngi nang pankre menen ka singi la
penkre ba ngin salid bu ya ki representation te kumta ngin sal step by step ngin lecture how chief minister kumta ngin sa kopi sa gubernur but chief secretary te kumta ngin salid ki we ki department ru kumka nagale human rights ru in sa sim ta ka penta oi nagaliang kasukar ngalaong kumamene ba kadon kabor kadon kalat kadon kalenti kipus kila lada kamon lang kispus ki badang telir kidang don kumbal live hundred teli ki school badai jong ki luar primary school de nang ta ki badai jong ki we ki department ro lada kin daivat no ki we ki department ro tang mban terus pak nyos pak ngut ki noi ka kontrak te kan ayu kan ki we ki jela ki dah ki hajar pra hajar tam kum hadelhi kidang la te kum ha Punjab arpsau hajar tam kidang la te balai hang ne tang i praspa lane i praspa tam i ta i kamla de ke ega ba penlek rain ya ka jela ka jongi ta ka de ka we ta nagaliang ka jongi ha ngi dai snujak buram kum kinoi kai ha ka ban ngin yami menia thia surong menia wan sya thangan hang ne ka de ka ba penjak buram ya ka state menia ka jela hi bur ko ngitip ya ka ta tang ba deiling ba ka sarkar hi ka ba kamla ban yalam Andre haiswa ba kan le no kladon da ka planning lada kin weng ro kin de bandon da ka no ka planning ba kin ai ka jing tip ka ba tikna ingi te kumta isala lada ya ki tu ki bla over age ila ban bu no ha ki we ki pus lane ki la ban kondok kham haiswa ro ya kan ne kamta re ka ne bro khoi kam don planning na ka liang ka sura kumta ka mut long ka yalam ka jing nang ne sakmat le lada nang ne sakmat lada kam don ka planning na menta roy ka par lane na bata ka thungkam thungjam kan wanra ka jing ka bakrao ya ka jela ka jungi na menta ka ne ngipej ka jing duna ka bade bat ka sarkar ningkong swa ka de ha ka lain pule puthi ngilai i maka jing hirdor ka jela hi bro ka we bat nang ne syak mat le ki bun ki badang randin ha ka jing pule te kata ka de ka we ka jing deko te kumjuro ha ka lenti sanken ki surong debat ki we ki department ba per ruk ngai i kidang duna karap karyang ruk ki kita ki teknologi ki banwan ra ba thamai ruk ki duna bhai kata dan re i ya kita inum ya kran ma re ka ba kham ya kran ba kham stress bha ka dei be nam ta ka education dan re nam ta ka education ruk i ni ki skill development ruk ba dei jong ki education ruk ki duna bha ban ai ki training ban ai gino ka de ka ne ka we ba wan ra ka problem nam ta ka klem soft kini klem don ka planning klem don ka no takadaw kan bu ka jing nam ta ngi paj ba hi nang ne sakman ka ka baning kong ka bu prap khandai sngi te ka don babu ro sipho banai ro ta ka de ko te ki don pat ki babu hadin tu pat ki bu no sa ka 59 dia khandai sngi dala aim tu kemud long dala kut ya ketuka san khandai sngi ki renew hi la dep tho nang tu ba renewal we anda laku dia katus renew isu renew baik kontrak si kontrak hadu benda dap si post nam idon ki bakat san snam kumta ter kambu ya kata manusia ka bu betang san nice ni tang bakar renew baik tingim kalau long baki riam yang ki set kala kata balak dan itu batas mungkin lah su ka klem don kum kita ki kalau kaya continue baik kalau continue baik online pun ki school ki badang light ki post ki badang light kum kinoi kai kum tu balapan pau hapo ka assembly ru ba live pun reu teli school ti kidang don bang kiwe ru benda de ba wading tip reng iklam patio ban wacung tip. Since 2014, our country has been plagued by divisive forces. TMC is in Meghalaya with the mission to empower the people, uphold the ethnic cultures and traditions, celebrate the sacred land. To oust the proxy BJP government from Meghalaya, be the change, support TMC by calling on 96877 96877.